Hadin ke jing operiang ya ki jing ujor na ki babun ki Samla ki bala Pyndep ya ke jing puli Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery MBBS halor ke jing bom yo jongki ya ke stipend jong usnam arajar khat kendai arajar arpo na kaliang ke Education Cell ke New Trap Youth Council HYC kalawat jing tip halor ke ni lingba ke RTI na katanat Health and Family Welfare jong ke Sorkar jela. Hak jing yo pedang ke jubab ke seng kala yo jing tip bagi dan kumba saupu perangut ki Samla ki baklam yo ya ke ni ke stipend ke badai khat ar spa tingka marwai bat haba ken kelum kalong shilak khat san hajar tingka Usamla en lang sawian Education Secretary ulong bahaba bu jing kali ba syai ke ni ke Pisa ke ja nakaliang jong ke tenat kalaong baduna Pisa da ke bapenpau bakani kalawan ra shibun ki jing na ke benta ki ni ki Samla ki badai hok ban yo ya ka Nolor kata ulakan thoru baka Sorkar kala pelut Pisa haki tamasa ki konsultan Henry ya ka Pisa ke batang kendian bat ke badai hok na ke benta ki Samla pulih kamla ban siu bat kani ke peni bakam dan jingkit kli na ke benta ki Samla Hadin ke jing ujor ki ni ki kena pulih MBBS di balalet limba ke state government kota jong sem jong ka academic session arjar khanyo ka kilai ke jing tip singi ba ka nakaliang jong ki kliyo atang ta ka stipend kaba nakaliang ka Sorkar kala ai tong sem arjar khanyo bat khat phra rei usnam arjar khat khandai arpau kata ka stipend kaba kidei banyo kum ki khna pulih MBBS limba ka state kota kim sim layo de halor kni knong rem ban nakaliang ka sang gila file dak RTI haka tanat jong ka Health and Family Welfare Department haban kli ya ka department syanu kani ka stipend jong kini gi arslam kaja ka bedai bat jong kini kena pulih MBBS ka bomot ka ba ka total jong kini ki kena pulih ki bom pat simla yo ya kani ka stipend hakini jong usnam arhajar khat khandai arpau ki dan hado sop prangot balada ni khan ka kom ka stipend rate ka ba ka Sorkar kala ai barman wei khuna de banyo khatar spa but ya ka bugran la ai 1000 tengkau ka bomot one time but nangta ya ki diploma course jong medical la ka stipend kalong hendro spa shibnai but ka bugran ka one time bugran kalong praspa rei ka jingkli mata kalong ba shanu kani ka Pisa arsnem ka bolong hadu silak khatsan hajar jongkini ki sau prangut ki khna puli ibala Pyndep ek jing puli jongki minhusnam arja apwa kaja te ngila file ka RTI ban tip khambanya halor kani but nakaliang jong ka trat ka kot ka khya kala pha ek juba bat kala reply sha ka sang halor kani ka RTI ka bangila file but nakaliang jong ka trat ka kot ka khya kalong ba ya ka resanction namta kini ki nagamta kini silak khatsan hajar ka ba kimpat simlala ban ai ki khna puli kumba ki de ban ai kila pha ek resanction minhu February 2020 tausnam bat kila yo eta ka sanction 2020 ka mumut kila de ban pelatnyo hendai ka jingkali hani kalong ba wat haba kila yo ek sanction rela mi pat sakawe pat ka order ka baong ba nakada ba kamdan kata insufficient fund haka department kumta musmlala ban sanction ya kata ka stipend ka ba pending jong kini ki khna puli MBBS jong sem arja khanyo but ya kani kila jubab sakasang ba ya kani ka pending stipend jong kini ki khna puli MBBS la resanction bank namta ban pelat hendrai ka jengkli mata kolong ba hangni katkom kani ka RTI ka ba kila pha ka ba kila reply na kaliang katanat ka koi ka khya kamsim la jubapan ani kamsim la update iki khna hadu mata sanu kata ka resanction ka ba na kaliang department kala pha suka Sorkar ban pelat ikani ka stipend jong khna puli but ya habangi la clear ni khna puli hadu mata mena ki babon ki khna puli kilong ba kempat simla yo empat dan tangwe namar hangni kini ki student ki belai ban lek puli kini ka course MBBS sembak state kota kidan hadu sopo prangot but simla dan tangwe ru na pedang kini ki sopo prangot balayo ban pedang ya kata ka stipend ka badai hok banyo ka belong khat aspa but namar ba kini ka sanction la approve ru na kaliang jong ka Directorate of Health and Family Welfare Department nadu snam arjar spau hakalai phoi tarik umat balayo ru ya ka sanction issue badai ban pelat be yakni ka stipend jongki khna puli MBBS kata yakni ka sanction issue bagi ban pelat be manla ka banai kam dei man lusnam ka dei manla ka banai khar spa we khna puli MBBS dei banyo but yakni ka sanction order la pelat hau banai lai phoi tarik banai march arjar sipau rei katkum kani ka RTI ka bangila lapat ni shamba kadan ka jing duko terikam sibun haga bede bakani ka jeplai ki stipend kapeni ba ka Sorkar kam sim la sim kha satya lani kam dan ta jingkit khli ka fees ka ba ki li ka state government kota ba ka along
ka dor jong kata ka jing pulih kamdei ka ba he adu kata handai la rengi kain bat ka jing im ka ba ki habat im sabar haka let kawan haka nadong sedong ki jing dong kam mokom kita ki kena pulih ra ka sokar kamla menyerap tangkan ni khat arspa tangka kan bu jing e ki hadu kata ba kan hi kan kamtam e itu kilong yeng ki bodok kat kom ka jing kain ka jingi ling ba kan ka atiai ka bingalio sau phrangut kalong mut ka pending stipend jong ki kena adu mta kalong silak khatsan hajar ba ka jingkli ka jingi ba syai kani ka Pisa silak khasan hajar ka ja mo benya hadu ka tak ka Pisa ka ba silak khasan hajar ka ba dei hok banyo nam ta ki kena puli MBBS ka sokar kam sum nala bana hendrai ngi ibat ba ka sokar dan ya kata ka Pisa ba invest kita ki festival ba fair ngi ba kala ban wara kita ki nang ra ki ban siu si pau khasan keluar kala ban tungi ta ki consultant ki ba ki pau spamut ang deh pos ketriat kala ban invest kita ki kala ban tungi ta ki consultant ban punya ta ki project ki smart ski ba fair ban siu ki de kilak kala ban tungi ta ki political appointee ban siu tulop ki man la ka banai re ka jingkli ka jing sngolingo anjungi kalong ba bale ka sokar kam simkhya hak bedei bat tangini stipend belong tang silak khasan hajar ongi iba na kalian jong ka menteri ka tanat jong ka koi ka khya kalong ba ka sokar ka dunia ta ka thong ban wara ya ban bencana ya kata ka tanat jong ka koi ka khya po ka jela re na long hadi ka rukom syai pat kala wei kan bu bat manusu ban long ban hakanu ka dor ba ka sokar kan penslur ya ki ta ki kena puli doktor ma kiban kin lesin de kila pas maki kin penslur ki ban sakri po ka jela namar batang ya kini stipend ka ba silak khasan hajar kem sim lala panai re kai ki baki na expect baki lapa ban siu kata tulop ka babiang sakita ki kena puli MBBS ki bled yang ba ka state counter ba dehlor kini kena ngi iba ho ngi idang shan ba ka sokar ka ong ba ka sokar ka jela Meghalaya ka duna doktor hadu kata emar bagi bebon kitu ki kena pulih ki balik ding baka state kota ki sim wan ndai kila dap ban pendap ya jing pulih jong ki mansu ban self ka state rengi yang baka ni ka arti ngi sngo ban penpa ba lese emar baka sokar kam dan ni watang ki Pisa ban siu kata tulap ka babiam pat kani ka pelong ki ni ki kena pulih ki ba la pendap jing pulih ki jong ki yang baka state kota ban ki nem tre sate ban menteri ban kata hamni ko jalan jong Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya